Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Christ ngias ngau nabaro artiligi jimpule ka binta jangka jingsuniu ya ka binta jangka pop persha ya ka binta jangka babha ka binta jong upale ujaramya nongya tulupa udang keren syai ba ki pop balahyar pateng nagi patemen bat ki pop ka ba ki buryu rishi meshimet ki le kalong ka dao jong bun jait ki jingduna ka bun jait ki jingchot bad ka jingale ka bangide ban le barabor kalong ban kintait ya kane ka jinglong bad ban pin kuit ya lade na kane ka jinglong jonga pop ban kuit na kane ka pop ngidon ka jingyarap na ujisu jingyarap na uble na mar uble bet bad sha yano ban ngat ha ka bor jonga pop ne bor jonga jingsini henry kibriyu na marba kim sautu ya kane ki kongu ya kie baro baterwa dau bamen bat ngingat shik ngat haka pop bat ke jingsiniu kabaharuka bad ujesu hi ong haba ulabatai halor kane ka parshi shapang kempat bad ukeu baba ba u ong uble shimla mod kindia tru baki briu kin imsniu ne kin jotiau henry na marba kim kindi buram yaka jimba ke jingsuniu kin stang ban sanshar yaka jingim jogibriu but ngide ban stang ban sauturu haka ju ka por hapo jongi ngidon kane artili ki lat kalindi artili ki jinglong kawai ka jinglong kalong ban kindiu yaka pop ya ubamen but kawai pat ka jinglong kalong ban kindiu ya ubale ba ulong ka dak ka shinjong ka jimba yano ngi kershan hapo jongi yano ngi id haka jingim jongi kai ka jinglong kabangi kam sotanat ban im haka jingim jongi kum ka linka haka linka baro artili ki jinglong kila helang ka jinglong baba ka yang nagabinda ka keu baba bat ka jinglong basiniu ka yang nagabinda ka kenba bad ublay utip ba baro ka nega jinglong kadon hapo jongi bad ujisu wap yakibriu ba kloy ban kindiu burom ya ka jinglong ublay hapo jongi bad ki ba id nagabinda ka jinglong ublay ki ba pinhe ya ka jinglong ublay ba ki ba trishitam ban nang yada yalade na kane ka jinglong ublay bad haba ngilong ki ba job halor kane ka jinglong ublay ha ka ba pinklad ya ka jinglong jonga perte haba poya ka por jonga ayom od ki angel kila wan ban yarap yangi nadu bastang jonga jingim hadu bakut jonga jingim jongi ngide ban declare ngide ban penbana ya ka tema persha ya ka kinbat haba ublay upeit yangi ude ben yo i ngilong ki kon ki batrang hadu kata ya ka jimba bangim don jingyade eye badu kenbat hapo jongi waladang ngidon kane ka jinglong habangi ngautu kano ka por jonga jingim habaki kenbat ki stang ban he ngi haben yale tema persha ngimde ben yalong paralog batki shisin bang yalong paralog batki kenbat ki bandang dang don hapo jongi uble unbu jingkein halar kata na kata ka daw jisuang habakot habade ka ot ayam ngan pa ya ki angel bakin lum shua iyaki jing pintut baro haga jingim kidang pintut yangi henreng ngim don jingyade eye ngim don jingit eye ngim ju kindi burom yaki jingsini hapo jongi nadu pasta hadu bakut ngidang yale yakatema ben yale yakane katema ngidon ke jingyarap na ujisu ngidon ke jingyarap na ki angel ngidon ke jingyarap na ka balang
lemba ki sakrament kadbang idang roy ha ka jingir sakrament kum nuksa ka mas bakuit ka bangi shimenda mengasngi bar ka jing duwai ba pe ka bangi pelong kalong ke jingarap yangi banginum donshu kano ke jingede badu kenbat bad ki jing sinu ka bangi snautu ngi don hapo jongi ladangi shikelip mat ladangi pentolot kaya ka ban sajia ki kenbat kin stang ban senshar ki jing sinu kin stang ban senshar henry namarba ngi snautu ya kane bad ngi stang ban bu jingai ya kata ke jingede jongi wad ladangi snautu ngi don jingdom wat larangi sauto ngi don ke jimbrai wat larangi don sauto ke jingku jingauria wat larangi don ki kemat ba persyang ban wad ye ke basiniu ngi sauto plank kane komlom wat lara ka jingku ka wan ban lepop ngi sauto laranga kongo ya kane ke jingku man lepop ngan sa duno ya ka bainong ka bauji subu ngan sa duno ke jinglong koi jonga ngan sa duno ya ka jinglong babha jonga tengin lekum no ngistang ban ne kentai kata gabor rengkat bat gabor jisu te kadu kadwai habau jisu pai ki angel kinchem kinlap bangilong ki bayale nadu bastang hadu bakut ya katma badun ki angel kinyarap ban put no na ke jingim jongi ya ke jing siniu kabang ngimlahi ya la deshime ha kaba bengno kita ngin sa yang hakamat uble kum ki kun bala job kum ki keu by yang marwe ha ka kendau da ka ba bretno ya ki kenbat baro syakading kane ka de ka jimbut jongka jingwai ka perte ya ki basini baro oble un veng lupa nangda mano bansa ya ke bala job ya ke bala imbadu ble kane ka long ka dor ka dar jongka jingwai ka perte ruarta ha ka jingwai ka perte haba oble open kud ya ka perte na baru ke jing siniu kin yang ya ka bala job bat ko himmen ko para ngide ban long ki bala job man ga ke lepmat wat minta kat bangi dang im ha ka perte kat bangi dang yai badu jisu ngide ban long ki kun ki ba job ha ka jing ade jo ngi bat ki brio habang yo I ki don ki jing siniu ka bala ban rung hangi na ki paralo ngi stang ban pinja pinban ya ka jimba po jongi da ka khana ka kranjongi da ka jimmu jimbar kha jongi da ka jing pinyade jongi brio ngi de ban lom bala job hakamat ki kinba lese ki parlo ki kit ya ka kinba chibun ki ban terwa lese kum ki kina school kum ki kun samla kum ki longomi longopa lese ki kit barobor ki jing siniu ki ha ki kran ki khana jongi ruki wanra ke jing siniu henre ke jinglong kau babha jompi kan yale persha kalong kum ka kinro bamsha ye ke jing siniu bamrung bandrung hapo jongi tengide balong ki kinro baskem bad ngide balong ki kau babha ba ki kinbat kinum job hapo jongi lanoru em kramba ngilong ki kun ba job habawan ka por janga ayom on jisuba it karku kardo yangi pen kalain yangi ke jinglong baba jinglong koit kanamba ngindup yale ya katema persha ya ke jing sni saudong jongi kiba pintut yangi kiba kanglad yangi lang rangkat padme da ka borjame ngilong gibala job en yaro ya utrai Jesus Christ